khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Aiban Nongsiej, uba dei u khun jong u Bah A L Hek, Myntri ka Sorkar Jylla, u la leit ban rakhe la ka jingïasngi kha ne ka jingdap 30 snem bad ki khynnah khunswet jong ka A W Thomas Girls House, kaba don ha Jaiaw Lumsyntiew, ha ka sngi Palei jong ka taïew. Ha kane ka sngi la ïadon lang u Bah A L Hek bad i kurim, ki hynmen bad ki para jong u Bah Aiban, ki bahaïing basem, u DHS, ki bor pynïaid district, pastor bad phadar, ki nongpynïaid shnong, ki nongïalam ka Synjuk ka Bri U Hynñiewtrep, lem bad ki khynnah jong kane ka jaka sah khunswet bad ki nongpynïaid jong ka. Kane ka jingleit ban rakhe ïa ka sngi kha bad ki khynnah khunswet kam dei shuh ka sien kaba nyngkong ïa ka ïing ka sem jong u Bah A L Hek, hynrei kane ka la ïaid mynta la kumba 20 snem kynthih. Kata man ba don ki sngi kha ha kane ka ïing, la ju leit ban rakhe ba lehkmen bad ki khynnah khunswet ne bad kito kiba don hapdeng ka jingduk jingkyrduh. Ha kane ka sngi, na ka liang ki khynnah kum shi bynta jong ka jingïalehkmen ryngkat, ki la ai ka jingrwai bad ka jingshad kaba ki la pynkhreh, bad hadien kane la ïoh ban ot ïa u kek sngi kha bad sabut ka jingïadih sha bad bam ja. Na ka liang u Bah Hek, u la ai sngewbha ruh da ki tiar ïalehkai bad kiwei ki tiar donkam ïa kane ka jaka sah khunswet kum ka jingïadon bynta lang ha kane ka jinglehkmen Christmas ruh kumjuh. May God bless you. Happy birthday, dear Aiban. Happy birthday to you. 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30. They can say I lost my mind. I don't care, I don't care to call us crazy. Run away to the world that we design. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams is keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Ngi don ryngkat lang hangne na ka ïing ka jong ngi, i lok jong nga, i Emilia, Emilia Nongsiej. Ngi don ruh u Aiban, sngikha jong u, nangta u Meban, bad i Tyngkai, Tyngkaimon Nongsiej, iba dei i khun kynthei jong ngi, jong ka ïing ka sem ka jong ngi. Na ka liang ka ïing ka sem ka jong ngi, ryngkat bad kine ki pyrsa jong nga ruh ki don lang hangne, ngi ai khublei ïa phi baroh kiba la khapnam ïa kane ka home, kiba la pynlong ïa kane ka program. Te phin sngew lyngngoh ba balei ngi pynlong ïa kane ka sngikha ka jong ngi baroh. Lada ka dei ka sngikha ka jong nga, jong i lok ka jong nga, ne ka jong ki khun ki jong ngi baroh khoit, ngi ju pynlong ha kum kine ki jaka. Namar ba bun ha ki jaka kiba ki briew, ki khun, lane kiwei kiwei de ki briew kim ju kynmaw ïa ka la ka jong ka sngikha. Te da kaba ki pynlong ïa ka sikha ka jong ngi, ki pynkynmaw ïa ka sikha jong ki ruh.